Kine ki hep rit ki dei ki khynnah skul jong ka Saint Gabriel School, Upper Shillong, bad katkum ka jingithuh ki pulit la ong ba kine ki hep rit ki dang shu mih mih na ka khyrdop jong ka skul, ha ryngkat ki nongwan shaw bad katba ki dang mut ban jam artat sha surok. Kynsan kynsan la wan mih kane ka Santro bad ka la rat ïa ki ha kane ka jaka. Kine ki hep rit ki kyrteng i Roshan Star Kharkrang ba 4 snem ka rta, i Balahun Kharmawphlang ba 4 snem ka rta, i Ribha Phylla Kurbah ba 4 snem ka rta, i Anderson Nongbri ba 4 snem ka rta, i Mewanbok Lyngdoh ba 4 snem ka rta, i Badehun Ïawphniaw ba 5 snem ka rta, katba ki nongwan shaw kiba mynsaw ki dei u samla Hehboklang Ïawphniaw ba 23 snem ka rta bad i Klanti Lyngdoh ba 30 snem ka rta. Ïa kine kiba mynsaw la pynkit noh marmar da ka kali 108 sha Civil Hospital Shillong. Bad ha kane hi ka janmiet ïa kiba mynsaw baroh la pynkhreh noh sha World Hospital Shillong na ka bynta ba kin ïoh ïa ka jingsumar ba kham paka. Halor katei ka jingjia ki paidbah kiba sakhi ki la ïathuh ba ka jingmynsaw jong kitei ki hep rit ka dei namar ba ka jingbuaid kiad jong utei u nongñiah jong katei ka Santro. Shuh shuh ki pulit ki la register case halor kane ka jingjia bad ka jingtohkit mynta ka dang ïaid shakhmat. Shu wan ïa jingthap beit. Te ngi pat de ngi tieng ngi hala mo. Long. Ai beit kumto. Ym dei tang hangne mo na, u nongpai u la wan speed te. Kan ngi shu eh, ngi shu ïa mareh te ngi. Shu ïa mareh beit mo. Ki jingmaham ïa kiba ñiah kali ba kim dei pynhynstep namar ba shane thaiñ jong ngi ba bun ki skul kiba ki lynti kiba long kiba noh kumne bad ki speed breaker kibym don. Te khamtam kine kiba ñiah kali ha spot buaid kiba kim peit shuh wat ïa ki khynnah ruh ki la rat naphang. Te mynta hi phi la ïohi da lade ba haduh 67 khynnah ki la sharat ha ka jingbuaid utu u nongñiah kali. Skul jong kane ka skul Saint Gabriel kiba utu u nongñiah utu kali u la buaid bad u la jynrat naduh nangne haduh hangtei ha trai bad marmar hi la lah pynkit noh ïa ki khynnah sha ka jaka sumar. Nga te ba la shu noh beit de ha jaka pynnoh arsut te. Tynrah beit ka tynrah bad kmie bad khun. Nga la lut ko nga la. Te briew shiphang ba wan imis imis ba la rup rup. Kyndit bynriew. Skul mih na ko skul. Te mar kita ba em nga ïohi ka kali te na jrong. Kyndat la ka poi la ka jong, khun la ka jong.